Kum ka jing burom ya jing la jong ki khun samla ka shnong nong sder banwan chakmat ha jing pule jong ki kerdan pule baper bat kum juru ka jing sungolem ya ki nong shnong ki badan padeng ka jing duna jong ki dekhotmet bat kum juru ka jing ai sungolem ya ki khun swet ki badan hapo ka neng shnong nong sder ka nong sder felicitation committee jong ka dor bar shnong nong sder kala penlong da ka jing yalang pen ku burom ya ki khun samla ka shnong ki bala pas baha ha ki kerdan pule baper rengkat bat ka jing ai sung baha kum ka jing sungolem ya ki baduna dekhotmet bat ki khun swet ki badan hapo ka kum ki khun kristan jong balang ha kane kesnong ha ka jing sedang bad kejing penwai lapan long da kejing duai ki bakerpang na kebenta kesnong bat kinong yelam jong kate kesnong ha kane kesngi nalor kejing don jong kite ki balasya pen ku burom kinong yelam shnong lawan ru ban sakhi dau MLA jong kathan uba George B Lengdo kumukong san ha ka jing don lang jong orang ba shnong uba Jonas Lendem Reverend K Dekhar uba Forester Soklet uba di secretary shnong kilong kumi kilong kpa ki khun samla kinong yelam jong ka village organization kinong yelam jong ki SSG bat kiwe bat ab ajing kran uba George B Lengdo uba di MLA ulong bakum kini ki program pen ku buram mi ki khun samla ki bapas bha ha ki jing pule kalong ka badon kam hadu kata namar kalong ka jing pen silur ya ki wepat ki samla pule ban yele shitom bat ban tre shitom ha ki jing pule jong ki ban yo ya ki bakum kini ki khusnam sa kan mau Shishu agane kasngi lapun ku burom ru ya uba W Shang Pliang uba di orang ba shnong barim jong shnong nong sder uba lai ka jing syakri kebala bun sdem na ka banta ban pen bha ya ka shnong ka thau ku munong yalam Pai stai pni ok sundur lang sa dingken mau. Jela ka pai shepi bagi jimut je perkat jong pi ke long kita kisok ke batiang bat kham tam In new history ya ka shnong ka jongi to thakti ni kibok ke uyang ka benta istila lindo nong lai istila lindo nong lai imla banwan ni songo ni korto to kubli sibon ngimdon ban IP tang itak ting sa ding kan mau bakum ka shnong ka itu ya ting tres tom japi ha ka imlang salang jing sang ban jile ki drugs wan ngaliang jong VO ka simkhia man hakni wan pelong ya ka program ka by day but wan ai ka kenja awareness na ka benta ki drugs kani di gawe ki jing jong di kashno bat kumno bangin khun ni kini idon kam mi jing to ilang bat ki kimi ki pa ki khun samla ki balang ki senglok kumi ki seng samla wan don bai tang da gawe ka thong bangin rat ding thong ni ki jing sne ku wasang ban bam krun ya ka jingmut jing pakhat jong ki khun samla bat ya ka lawe ki jong ki kan penjot sundam man penne pensa ya ka jing to ilang jo kashno kalong bakong san bangi kum ki yeng kisem irang la ban sungthu ya ke ke badon kam ban kham tam bakum no bangin la ban kersya ni ki laki ktien ai men sem ani ki la kinti bangin plane na kam ta ka jongki ajo barbor ki meeting di jungi bangile bagi yeng kisem kilong kita ki thiet balada ki thiet ki ya ujing thung ya ta daw lo ki thiet ki badai kita kilong yeng long sem ki jungi kidap da kejing pihun kejing bisni da kejing yadom kani keri berjela berkesnong jungi da kolong kumta ada ki yeng kisem ki jungi pa kidap da kejing da kejing te song kejing stu jumut kani keri jungi ro kolong kumta na ta daw ko bakong san ne kolong bangin pe ya kini kilong yeng long sem khamtam ki beduk ka bakum ka snong ni bakum dong mi khman ngai ki drop out lani ki ba thamla ban puli lek puli su shakmat hang ni hasnong ru ki dang bo na daw cho ka jingduk hisin ngadang shoktai but i principal we headmistress cho ka Bethany school hang ni tad ba nang ya tu khana bat i ira sotu
baka kaya kasyon kabate ya imlang salang gilongi long sem kalong bakraw do kata-kata idon gibawan on school ikikod ban step hangni andai bani pai si yang ban ang ban let biang ban wan biang kihapan perkat arsin nomor kabay kali bat kapo man kimdon da kawe pat kalat ban kamay kaji hangni hasno kidon kikena school hangni kibakinohi kai kihaban say na itulop lajong ban penyerap by school na kumta kitu kikun kibuan ban puli hangni school kijong hangni kawai kijing de kusong dong seder kadai mengimdon ke jaka bangin rap menriang na maladap de kiyeng kisang ata daw karep karyang na gimiola tandang isungo pat ikini ki office ki baper ki badar na pinong ya ka cantonment apa komurai cantonment kijungi pinong ka nesak pinong ka neri pinong ka ICR kini gidi kebla aja ya babun ba kilong yeng long sem ke SIRD jungi hangni hendai kiniru haku ikisi yo kiladap ki jaka managam ta kini ki khon ki jungi ki bangi pendon borom mene ya long ki balalang lasta ilai i ki subject ki bagi puli ke political science ke khasi bat kiwe idang don ki banang kiyo na ka matric ki banang le cha post graduation cha graduation nagam ta jungki ke kongsan yengi bakum kesno kumnong gin perkhat galak lenti bangin play ya galak aikam aijam kam begini ki khun ki jungi ki numdu mensim kumnong mikmat ngili shubun ba kilong yeng ha bangilai bagi kime ki kpa ki nga baba ilai pelut da kilap hendrai menta ngimi mentoy bangin pak school jungki khun namar ka kam ka jam ngimyo kajigu slai ka badon hak jimut jengki kime ki kpa kalong ke ke bangi i haman kalong yeng long sem ka bangi rong ka bangi kendu la halti sengkien lani hak sosi soba kalau ke ba mangingin hap itrila mende da kaliang jong i presiden jong VU la kren di ka badai ban kibilenti dangi kum kinong mi kmat an phailam me ka kmat sya kini ki duk ki raitoy sya kini ki konsuat ki kon langli kawai ka ba na persyang hak dengan yung darbar kalau menganuan ra ka ain kawai ka ain ka ban ham keduk ya kini ki bapli ki baduna ka department nomor haki ain sarkar ko bakilong kajing kersyaan kalong tang haduk khat prasna hendai hadin ka khat prasnam mdon syu kono kajing kersyaan ya kini ki bapli ki baduna ka department ne da kaliang jok assembly kam syu la pediang hendai gim man thai ada ulai wibet baru pai ba wimon ban pai biang sia yung darbar hang ni election ke bansawan ngim dei ban manthai nomor ba ki ain ki bangi hap ban thau ban kudup ya kini ki khon jong ki mlang salang ki baduk ki barai toy ki baduna kari ke kamram jungi kum kinong mikmat bangin thau ki lat lenti nam ta jok kum ba mali ikhti lengkot thang nomor da phi shim yi jingkhen watang ki ba konsuat ki belong konsuat hagni ka konsuensi jungi da ki spa hamman ka snong da pile ki ba anna hag da khotmet ki ba pli hamman ka snong da pile kendon bai duna ya ka shipau ka sanno kidan ko ba si spa duna ki snong ba ki dong na pishim da komut san spa hindu spa tang ki ba duna da khotmet tena ta daw ka policy ani kita kirkom trekam jo ka soka ada kamla ban kene sekum kini kilonging long sembat sya kini ke balon kam ke jikasian ke bapura na so bang ila fil kum kinong ikmat na so bang fil kum kasoka na ta daw idan kam bangin prat lenti thamai kum gwe ni kinong ikmat ke badang kam kena kerta hang teh pok ling dorba ngilai i kini jingle sidiang tenteng jo kasoka na try mo pi kum kinong search nong taklik watang no khawrashan ru taklik lupa Obakit si berni udan, oba ab banyak tang si samai ru udan.